Ngi naka liang ka dor exit dor basnong sliular ni pen pau ya ka jing smodiao ka bakrau habi day bat ka tenat boarding jong ka umyam subdivision hangte ba menta kasi ka santrik banai basan hajar kuai ni lobu ya ka jingtho hakmat jong exit engineer distributor jong ka umyam riboy district halor ka phangalong halor ka jingdon ti ban khentu ya ka bilai hapo snong sleula data office MEECL tengi na kalyang ka kinong elam sno ni pen pau ya jing sung diaw ka bakrau kalong babaro sikata ni julet ban yakren baman na kapor ha ki SDO jong ka revenue way hadin way te hakani ka kenti ka pementa ni smo bang nimla ba syak su ya ka jingkot bagi pai ba baman ka po te kum mapoi ka belai ka bane bun bun benai te menta pa de ni yu i ya ka jing aipor ka jongki tang kum balai sausi ban sir ka belai kata ka diudiet ka long hapo ka lai tho tere jong benai April but kat kum ka bildiet ka long how much banai basan hajar akuai timis mo ban pen pau baya kani ka diudiet lu la shule correction dau khlong ti kani ka pen pau ba nyim la shania ya ka office ringkat ya umita rida uba dipet hapo jong kan kesnong ka jongi nakaliang kesnong sli ular jongi ni penrem jur ya ka office ba kamla ban priang ya ka jing kerpat nakaliang jongi kum kinong elam snong kum ju ka extip derbar snong bande ya ka inspection kata ka spot inspection hakabide ban read haspot yang umita bodan hapo jong kasno nakaliang SDO imsyam la priang ya ka ka bani kerpat te kumta nakaliang jongi kasno ni pen pau ka jing sngo si ka bakra bat ni penrem ru ya barok ki bodan kti nadu umita rida bat kumju ya ki officer ki badan kiti ha ban khen to ya ki belai jong ki nong song snong ka bai pher na ka wei sha ka wei te ya kita ki belai ni nong la ban pen pau namar ba ngila ai por ka office tang lai sni ban pendan ban ai ni jing pen sha lada kimla ban pen sha po lai sni ngin ya da ki wei pat ki senjam ki ba kham teng e namar ka ni ke jing ne nakaliang ka office nakaliang jing kum kinong elam nyem sula shu ban ya sha ya ka jing uot jing nam jing pai ba namar hapo snong sleula ki long yen ki dei ki baduk bat ki pokurdu hadu kata kata de halor ka jing khentu jong ki ka belai ru ka bani lala ban pau plen plen de ni data ka jing sokhia nam ta ki nong song snong ni kermen ba ka office kan le ka badan kam hapo ki sni bani labu lempung ta nyin sapek ke ke senjam ka banani naka snong juni nin le bat hakaju opor ni pen pau ya ka jing penram ka bajur ya ka office MEECL baki ki baro ki bangi ni kwa badia trelang bat ka henry nakaliang jong kani ka office ta ken type back ya ka jing trekam ni pen pau ya ka jing smok si sikat dei habang lapan namantala henriu nyo benai ban penhe yo transformer henry hadu mentai kimla ban ai ka jing bom ai jong ki yo transformer hapo snong ka don ke jing dei bat kani ke jing tu ya ka belai ya ka tang la ban keren tak basya kumbala net jah ni snong ki bom marjan lada du transformer lada nyo 4% na ki nong song snong kim si ke belai on nom la ban yo transformer ubabian lene ubat mai tedei na kata kadal ka snong ka jongi kan sakundu ikum kita ke jing e dei na kata kadau ki penhe ya kan ke belai ki khentu ya ke belai knang ba lada du transformer kin ha ni nom la su ban ya keren halor kani ke jing khentu ke jing lak ke jongi mentai ke jing le arsap jong ke MEECL de halor kani ke benta ni na kalian snong bat kumju ki pai ba nong song snong menta pa dei ke perthei ka benyimlong ban ni pai ba henry la dei banin ra ka plakat ban penrem jur yakini ki officer ki badan kiti
hakaliang kajing hentu kajing bangsa habide bakanika belai hapok snong seleular ye tang kini kentian hakaliang jungi ni kepa om taya ke MCL Henry ka sarkaru kumjo yau minister beripe habide bakanika lain ba smobha ban shimkia bat wat jumlian bantu nakipai ba baro si kata nim yoi bagi wepat kin mi syakmat ban yakran Henry nakaliang jungi kinong yalam snong seleular ni sutu ye jing jing nong song snong nakata kada ni sngo ban ong ba kaan country kam ling yak bat yak kita kinong kin an Henry kumbangi syam bat nitep yak ibril ki badana kabor yak minister ki officer om judon ka an pen stong ngin pet menta kan ni jing tu plen yak pisah bat ka hok pet ba tingin sepet la an katrikam ni em bat ni kwa lada kinla man pen syai hapo kalai si kumbangi labu dakat ka an file persya yaki namar ngila biang ki sabut kisaki satar baro nak tak daw ni senut ban mi syakmat jadi lemba kani ni pen pau syabaro kinong ilam snong haba kidon iki jing kinong song snong wat tu syong bat ri haladi namar ka jing ke jing pindu jing dei baduk besok hapo ki snong ki thau pi jong pi dei kwa ba ki weru ki snong ki bakendu ikum kini jing wat tu syong ki mi syakmat nam ta ka hok jong kinong song snong tetan kini kitin hublei shibun hublei shi hajarmu